kubor nakaslem jong unong san hima. Menteri Ketenat PHE ubaranik tanling dot tangkar hene kasngi ulapen pau baka jimi kubor hagi niki kindat sngi baka sarkar padang kelapen sange ya kajing telikam juga skim Jal Jeevan Mission hakajela kadai kebabakla ula angru bah kajing sisa kajela kalayo kajing itu kom kawai kajela kapla penteri kambha ha kini kaskim ula angru balada kalong kumbala kam hakilat patai kubor Ketenat PHE kladi banyo kishiti na sarkar padang ula ithuru bah kajing wat jing tip jo Ketenat wat hanong badal hiru kim tip AA habai dei ba kajing ong bala pensange ekini skim hakajela ula kentu yaki paiba banam songthu bakla habai dei bagini ka kubor na markade ka babakla ula ithuru ba sarkar jela kadon ya ka thong ban pinpai sikisan laktam kilong yeng hakajela bat kani ka kam kadang ya chikmat hado mentaru news kaba mi menta kasngi how long time ha headline news long time kaba ong ba ka government of India kala pansange ya kijing tray kam jong ka JJM kaba dei ka scheme samum ya ba state metlia nakwa ban panpau hang me kijing sungsui ya kan kubor ka bom shisha ha kaba la tho how long time bat ngan da karpat aswa bang ong ban da karpat ya kinong tho kubor bala dalong kabala kalong kababa hadu kata-kata bangin verify shwa haswa ban tho kino statement kibakta ya ka development ya karoi kapar jong ka state barakowe wa abri tu ithi pada katu kan da kan statement ko mi uslong tan kalau bon ba ki kontraktor ki bala phone nga ki ong bangin skonut shu hadin di itu statement bangin ya chakmat bang trei ki donru ki bala ong bangin persangian uswai ki jing trei namar ba ki smutu shai bala da ka sarkar India hi kam ai pisashu kalong ka ba ya ka sarkar Meghalaya bansil ya kini ki hajar crore bansil ya ka bil di kontraktor te ko apan ong bagane kata sha kata kalong ba penuit haki jumut haki jing perkhat jong ki breu ki ba trei ki ba invest hakane ka business hakane ka mission kane ka jingmi hakot kubor small time kala long ka jingta hadu kata lada kadon ki sisa ngimla panong i lada kata rungin le kuno bak Indonesia ndrei kumba kalong menta kane ka kubor kam don sisa kam simdon kanu ka sithi kemawan nak sarkar India la kalong ban ayangi ka warning la ne la kalong ban ayangi ya ka shokos notice ban khot yangi ban explain lada kadon kata ka performance ka ba bakala ka baduna na klien yuk sarkar jongi kam simdon bakum kata angno ngitip bahai kata balada kadon kanu ka jing bakala nengkong la se arsin na sin ka warning letar ka di berwan ande ka shokos notice ya ka bakin call kin khot ban ai ka explanation ke bakum kata ka kam simdon ngila ya kerana ke department ngila ya phone na ka department ro kala kredensel hi hadal hiru umdan batip na kami ka bakum kata tiang kwa ban pensyai hang ne bakane ka jingmi kane khobor long time kalong ka babakala hadu kata-kata bat ngantip la uni reporter batho ekani udon em ka kulu udon em kanu kata ka source na uyo ya kane ka jing tho bat la dei bu udon kan jindala baha bu pensyai lem hangi ka department na kiyo ya kata kasus permen bagi apa sang makaran hadalhi aka ministry omdon batip ya kene kubor ke ba tho long time dan kata kerpat ipai ba banginom sutu bakala nginom sya alam bakala haka ba kum kini ka ba shibun ladadon biang ke kum kini baki nong tho kubor ki bakala kumne ka ba kum ipai ba bangin wat jing tip ngimdei ban suya khore lan ngimdei ban suya no mensimno haki ki jing thok ke bakala hoj kalong ke kam hadu kata-kata iki dong thok kubor bobo bomdei ban bakala bunsin kumne kalong ke ba don kam ba lada kwa ban thok ka bahai ban verify she phone call kalabiang ban call seki officer lane sanga kum minister in chat ban keli lada kadon em kum kata ka sisa te rengi kendut ban kene kubor ke balami haba na kelen officer jong ini department umdam matip bat gila sui bakami kumkane haga jingtho pi abami kumne kalong thik kumba lada pi siat do kuli yanor mare siat yang anoi ngala kumbakala kam to syu kata jing bakala ka jing bakala ka ba fimla syu ba repair lada di bubru yap haga ta ka jing bakala
jong manoro munu baku makalaban siap do puli dan mana kata kerpat gino untuk kubor kalau kubor kam hado kata-kata bangin verify shua arsin laisin haswa bangin to kino statement ki bakta kam tam ya karoi kapar la ne wat kajing kata shimet yano ya ka bangin so to bakane statement kabanga keren ka kata yano ya try ngide bandon kata ka wisdom ke so to ya ka kabanga keren ka kata yano lada kalong ya ke shimet dan kalong ke department kalong ke berkam haduk kata-kata bagi terkat swa arsin lesin teka kerpat sesin pat ipai ba bangin nom sngau thu bakalai kam don ke Indonesia company kum bakalong ngila nang yok ban ke jinyaro na ke ministry ya ke bagi dan sudah yo ka bonus kum masih kurur na ka daw jo ke performance jongi ke bagi la lebha bat ngila persyang ban lebha haduk kata-kata kwa untuk mau biang ipai ba banakis sau hajar san spa san phau tili kilong yeng ka bangidon ka basdang ngidon tang sau hajar san spa san phau tili kilong yeng ki balayo ya ka kor haying jongki menta ngila kio ngila don kumbashi lak kendai phupra hajar tili kilong yeng ki balayo hake yeng jongki ka ba pipe la poi yeng jongki ti pinapit na kene ngila le hado kata-kata bat katarket jungi kalong ban pendep ya ki san lak pra kendai hajar teli kilong yeng ya ke bangin ai te kata ket ya ke bangin 4 kendan din wadlah ka page ya ke number kalong ka bahe ada kata bangin pendap apok jom tau senam te hendai ngidang ya am dukhihi bat ngin dia persyang ba ladang ngim long bandai bat kini ka biaj be satu account jong kitu kantor he exactly ki badai kinom la ngam sekolah ngej bakanan bukan kata iki corrective measures ki badai ban penbet bah ka department ka sarkar hi ka lale bat ni quality hi bat ni sukman ro badang ngilap lada don ka jinglap ka pen i ba na kliang department kami song klik ti ki don hi bakilap ya kata ka jing bombiang ketukat ni bat kila air ka warning ya kene company bat ka jing kwa jongi kalong bangin nom GSU kumpini gike pada dangi labyang sisin te kana company kala ban face hadu masya blacklist dangi labyang omdon manu kibaya kiban appreciate ani kibaya don keti kiban ya sotu jumut banda kumta tingin tip na kay kadaw dari kita jinglap ki lap na kiliang juga ki engineer jongi kala lap ya kata bakila I warning hero kana company ikability bakanom GSU kane ka sulong ba ladangi sim positively kalong kejing mentoy ya kebadon balap nang ba kibadang bon kibahadin kibadang kambon susu ba kinom mersu jisu dan ni ladang gemlap haka basdang kalak ban bu ban ya kejing aratin ba kinyo ban continue yang ban lek silek kum kita tidak kebalap no kum ni ki corrective measures na kaling department kala sim ba ikiti ban nom jisu makum kini tu kum kita kay ini company ke bawah supply kini pi haduk muta ka bangilap tak ke jendal India dapok kal kata pi mar kini jendal ki don bol kini jendal ki don separate tati lah kini bijom ki don untuk jendal Hisar don untuk jendal India dapok kal kata te hendri kani ka bangilap ini di jendal India pi ngalit banai kendu ru dalam kejong ka mat ngalit banai kendu you minister kalong very positive ka reply junggu ba kalong kepada hi baladangi ai syabinong kendong ni skode ban ai bro haki urban areas te hendrei kum kalong menta nomor bagaling ka sarkar ngirong serius ekni ladang iyo ban ai lamba ka JJM ni lamba ka wiki scheme bro ngidang iya nomor pi kidon ki guidelines ki ba kan JJM don teng ki ba kim long entitled ngimla banyak sanction lagi JJM te hendrei hakane ka mission ya ka bang ya trelang JJM na kaling department ro nya persang banwat na wiki skim ro kumalong matangi persang na ka amrut hapo ke taon te kadya ka bangi yo nantangi don kanesit don ki skim ro bangi pentre te ingin persang ken bakan ya rangkat baki urban baki rural kini umrakarat te hendrik expression jong minister long school day ha tang ba kay kadi kumta balada jiang ngimle da ka JJM ro dangi ale ki wiki skim ro kuman haju hi marko ultimate kol jongi kalau menpanjo gitu yang kibru ingin pek kuma kalau mata bun hangne ki urban bun berkala kobar hi kene ka selong water supply kini ki yu bun bar kobar hi kalau ni
haka phase 3 bun bakal kobar tingin pet la dalam don kita kisna bat ki bom kobar ni phase 3 bun baki long entitled pada ondar JM jadi kimilati bahkan don ke jing ya trelang baro kalian ke bangin yo panai umnuti habar tri marka to ke jing khen ke bang ong pi san lak prop na jar ke debek exclusively tang ki rural jadi betang ki rural mat squad ni tu pi bakadon ka jing kerman ai bakini ki jing wet ki nom one show ngin ya trelang bat state ka jing tre ngakam na marka ultimate aim jungi ka target jungi kalong ban poi hamal la ke jing bat ngi kerpat ka jing trelang jong paro bagi trelang hang ne bangin nom create trouble le bangin nom manra jing hang no kanang ba kandon ke jing sung sngan ki sung sulur ya baro ki ba involve hang ne directly or indirectly ki ba involve hang ne commission ki ti ba kandon ke jing trelang bangin la on pendep ke ne ban ai sipai ba baro titang kata ka ba kwa ban ai ke jing syah